Ublay pi baro kanike to Dasha Meghalaya, but you begin so high pi shakane to Kubor Metakajan mate. Shaban Pash ki Kubor Bibna Petragamat Bagongsan. The Chief Election Commissioner, the Municipal Commissioner, the District Election Officer, but then create action plan kat begitu dan kamu boleh Kamat rekam ke Kongres ke Kularia ke Baibela Shisi ne ke minimum wage hakari da sauspa dengan Shisi. Ka jingkeli jong ka jingweng no ya presiden ke BJP ha ke jela kam shimla dan ha ke parti ong udung yalam ke BJP wa ALHEC. Ka jingelap election Lok Sabha jong ke VPP ha nong po keno ya ki be ki sing san perthai ba ki penlong ya ke jela baksa di. Bat penlong ka rat marnga ya ke jinget tong dok ha mau kene. Kubor ke babnya u Chief Election Commissioner u Rajiv Kumar u laptha ke Municipal Commissioner but ke District Election Officer but pen kre ke action plan kat kum ki booth khnang ban pen klanya ka jingshim benta ke nong thep vote u laptha ru yaki ban pen kre ke rukom tre kam ke jaka sor bat nong kendong but hakan no ka rukom man le kat kum ka jinglong ki brio u Chief Election Commissioner ula ong ya ka ne ka por bapin ya ka jingalang ke Election Commission ke Municipal Commissioner ke District Election Officer na ke District Basha Ajit hanong ba Delhi meta kasngi lapan long ya ka jingalang conference on low voter turnout ban kampen pun ki nong wan tap vote ha ke election Lok Sabha 8,000 ka jingkular ya ka Bible lasngi ne ka minimum wage ha ka ri da south part tengka shisngi Shilak tengka shisnem, syabaro kilong giang beduk. Kajeng mang basan po nakashispa, kikam nakabentaki kentay hakitanat sor karpedeng. Kajeng kularia ka minimum support prices, but ka kana samari yaki kas hakari, kilong ki matrekam kaseng Kongres hakanik election Lok Sabha. Habakran caklat patay kubor hasilong ne kasngi, Vice President ke Youth Congress usamla ban pira lang basay umuat ulaong. Ba ka Kongres hakimat rekam jongka. Kalau kular ban kentiu ya ki jengtai ban penduk no ya ka jengduk jengkerduk da ka papen bahaya kalau wei jongki ar pulai klor ngut ki brio ha ka ni ka ship house nem ka banwan ha ka bei dei bat ka jeng yo kurup ya shiklur teka ka pisana ka kali ka bobot ya ka kenhu dum menteri rangba u konrad ke sangma ha ka nu bari checkpost halong ding district jong ka Arunachal Pradesh hinin kasngi ka Youth Congress ha Meghalaya kan sapha ka jeng ujor sha ka Election Commission but they should follow this up, and even from the party also we are still in the process of writing complaints. We'll give a sum of rupees 1 lakh to every poor household in the country. Any poor household below the ladder, but the bottom of the ladder, they'll receive a sum of rupees 1 lakh. The Congress will reserve 50%. Will provide a reservation of 50% in central government jobs starting from the year 2025. Ka tanat PWD Shillong Central Division kadang penkre ban maramot ya kasurok na Garoline sya MES but lapentip ya kanida Menteri Sarkar uba ALHEC ublakan tho bakani kasurok ladap an IT na katanat ya dari sya katanat PWD habakren sekelap patai kubor uba hek ulaong nambar bakani kasurok kelong kabalajot ratai ulah tho nakasiti hakini ki ar laitoyo baladep sya brigadier MES ubadai ru chief engineer ke MES Shillong Zone hakaba hadian kani kalami ke jengekren uba hek ulah pentip bakani ke surok ke jrong palat shi kilometer haba penyusno lang bat ka goraline ling ba ke MES haduk dam sinyong that road before it was under the jurisdiction of the MES but now it has been given to the state PWD, that is the Shillong Central Division. So immediately I called the Shillong Central Division to had to start repairing of the work, and also since he also told me they have already started from the Gora line, so he will come up to do the repairing of that portion also. It will not be more than 1 kilometer combined with the Gora line and the MES. It will be more or less more than 1 kilometer. Dukhat ka kinhon menteri ubelong ru unong yalam ka BJP uba ALHEC
ulakan tho baka jengkeli jong ka jengbang no yo president ka BJP ha ka jela kam shim don ha ka party kani ka jengkan tho kalami na uba hek hadien ka jeng dawan lagi katu ka ningut kinong yalam ha ka party bla dawa ka jengbang no yo president ka seng hadien baka ra jo kinong yalam ban om penyang kertong na shlong patura bat ban ai jeng kersan ka seng NPP uba hek ulaong ba kani karai ban om penyang kertong la shim da kinong yalam ka party pat om shim la le tang da ibe ni arngun. No? I appreciate the Vice President of the BJP and also the sitting MDC. He has done the right thing. When you are talking anything against our political party, it's the right thing to tell them also to explain this, to tell why we had said like this only. So that is a very right thing, step taken by our state president. Response is positive. What kind of response you are looking for? When we are talking, that it has to be positive response. U MLA rangba na seng BJP uba el hek ulakin tu yaki dekhot NDA bankan randin na ka jingkan shot yaki nong buat jong ka seng BJP habakren halor ka jingi perjing mud ka badang shen ha ka ba u MLA ka NPP usanje sangma ulapin mi ka jingkan tho ka bakan shot ha ka jingi lap election ha ka ba ha ka jingkran jong u ka penpau yaki ki ba persya ka seng BJP uba hek ulaong ba ka state unit ka BJP pat kumjo how West Garo Hills kilay kran ba unong yalam ka NPP u konrad sangma halor ka ni kabenta. With the NDA, not only BJP alone, with the NDA, they should be Isbar Chasopa, a man to remove of the state president. He has done his responsibility, the duty given by the national leaders. There's no questions to demand. If you have done wrong anything against the party, then only we can raise these questions. No, this is a national meeting, national convention. They have taken this decision. The Garo Hills sections, the state president and the state union also have taken up this. So this is already given the letter. So that is the already written the letter. Let's see the response. No? Naba ka election Lok Sabha Klanang Jan kaseng Voice of People Party. Kalayay teng ban pelong ke lap election na kabenta manyo jeng kersan den kinong snong jong kanong po. La penlong ya ke lang ha NSCA mini stadium kabadon ha paham siem. Bad ukertong jong ke VPP uba Ricky AJ Singkon bad u president ke VPP uba Arden Miller Basayomot. Kila penlong ya ke lap election kaba ajeng keran lor kamatri kam jo kaseng kaba temu ban ra e karoi ka par ka jela ha kaba wat hadin san po snem ka jeng yo jela pura kadang saadin hasibot kiliang ejaka keran ni map supin bakla yo patpa ni tawai atkil lai spa nyu pui na baniya ka tung ka nolim ka bani la keran so patpa ban pun scam ni ka jingong kra ya ka kendor ka sha ka ya spa pala ko dei udah berpu pada simsur ka khara kadang hati ki samjong simsur khara kadang hati snong ki tho kadang haga ki pala kadang hati ka jola bar ka bi ki perthai ki ka perthai bo khoi nyamwa kon mat na ka simsur khara Nai bopat kajikri kasemsa kada ayu kami friend kasemsa kada abade banton haka kajikri kasemsa kada abade banton haka yagata kajingyo ijnai yagata kumno yagata santor yagamanta nagabanta rasha ha ka program ai jingi kai ba arski halor ka an ban pinde yaki klau pat kimra na kabenta ka ying bishar Meghalaya ka blas dang menta ka sngi la penlong ya ka ni ka program dag Meghalaya State Judicial Academy but ka World Wide Fund India ka batmu ban pen klanya ka jing so thu jong ka an pinne yaki klau pat kimra hapadang ki ying bishar la pli ya ka ni ka program da ka jing kren na URS Gill Principal Chief Conservator Forest ka sarkar Meghalaya hakani ka program laya krani shibon ki mat ki bedai bat ka jing pende ki klau bat ki marat bakin thupru ya ka jing khayitu ki marat ha India ka an maryang saudong saukun bat ya ka kamram jong ka ying bishar ka jing long juman ka maryang bat ki mat ka bedai bat ka Meghalaya bat ya ka rukom khmi ka an halor ka maryang saudong saukun ki klau bat ki marat subsequently amended the MFR 1973 and then subsequent amendments have taken place. In this act,
The most important part is about the seizure of the forest produce under Section 49. So when any forest produce is seized, it has to be reported to the local divisional forest officer under this section. Ka National Institute of Fashion Technology Shillong, kalaraki ka jing pas graduate jung ki khna ka batch 8,000 arpulaya Sauli Maudiang Diang Shillong. Ka Jasmina Ziliang ka bedai ka nong seng kam la jong, ka pau na malor ka jing no sinyang jong ka sya ka tenat ki kam snakti, klalong ka kongsan hakani ka singi. Haba ajeng kren ka Ziliang kala banjur halor ka jing don kam ban kintiu ki bedon sap bat ru ka jing yarap pisa ban wanra ka jing kela, da ka bapen sngo ka jing kular jong ka sinjuk ban pen kop bor ki khna, khnang bakin wanra jing kela ka perthei. Ushankar Kumar Jha, ubede u campus director, ula ai kublesha baro ki khna ka batch 8,000 arpulai, plala ban pas bha, kin thop ru ya riu pun riu ngut ki bla pas ya ka graduate. अपना पेशागत कार्य करूंगी कि मैं व्यक्ति विशेष की प्रतिष्ठा एवं व्यवसाय की अखंडता को बनाए रखूंगी। Kumba sanspa arpulai ligi yeng, but lai pupra ligi strong kila shak selat haga jengke ke eryong hagi benta jong ke East and West Khasi Hills District. U Deputy Commissioner jong ke district u ba Gideon Karmoplang hinin kesingi ula pentip. Bakidon hadu 8,000 rius pa khat san ngut ki nong song snong. Kibla shak ta na ka jengke ke eryong. Kat ba khat san ngut kila mensau pat yap uwe. Ula pentip ru ba ula let jngo ye kiti kilong yeng. Pat kisnong ban ai ke jeng yarap bisa pat ban penbiang ya ke yeng sa shipor. Tang kilong yang dari segi school kidan ki school bahar lamba ki position ru di ki ba ma position ru kidan pa kidan segi sub center kidan segi ni kita ki komiti hor ni tai ki bala sa penjular kan ki riam ki berjungi kidan asasi ki ni ga damage plus but kat ka rule jo ka government ni Inam tak relief kin habban hadi bila ada file FIR video haringkat bagi photographic evidence hadi nyo katang ni salah ban pengdayo ka report ni salah ban perlat ya ka relief syakini ki beri bila syakta akan ka psychological storm bajam cisni minit. Komisi benta ban penek pensa ya kariti dostor jong ulong shwa manshwa kedor barat jong karat marngar kala penyat ya kata masa tong dok kha ha kapung ke badan ha mautlen deki hajar ngut kinong shong shnong jong karat marngar ka bahap hapok ke jeng kmi ke hima meliam ship kala shim benta ke jeng tong dok kha da ka pendon kami ki jar tong dok kha ya ka belatip kum ka jakoi Uba Richards iem ubade uhe jong karat marngar ulapen syai halor ke jeng kongsan jong kani kata masa ke baju long shisian shisnem ringkat ke jeng penlong ya keduai ke pirat na ke benta ke jeng kerku shikinong rep haswa ke ayom bet banya perkhat banya merjing mut na ke benta ke benlek niam ke behula kata kalong hadin balaya syem ya karai katkum kariti ke dustur ingin ya kadorbar right marngar ni hablai siapa kadorbar hima ban lepan ka jingbet na usim ka hima tang ini pe ke jinglong jaman ke simbeneng hanong ba shalong ke jingshit kalong 8.0 degrees celsius ba ke jingkria kalong 9.0 degrees celsius ke jing ngam kau hau kalong Henry puan ka shispa mens dapat lai pesana ka shispa jamit kan ke jing hap slap ka ba malumala hagi bubun ki jaka Swaban pois ko bukut jong thup kubor ngi pe biang sesi ni mat pekongsan. Pata Chief Election Commissioner ya Municipal Commissioner but ki District Election Officer but bin create action plan kat ki booth ban hambol ke nong thatbo. Kamat rekam ke Kongres ke Kular ya ke bai belas ni ke minimum wage hakari da South Pating Khasi. Ka
Kajeng keli jong kejuweng no yo presiden ke BJP ke jelah kam shimla don ke parti ong unong ilam ke BJP uba ILH. Kajeng elap election Lok Sabha jong BPP Hanopo keno ya ki we ki seng sang prothai be ki penlong ya ke jelah pensadi. Bat penlong karat marngar ya ke jing tong dok kha amang klen. Ti perlok katung la pois buku jong tuk ku bawjing mata ke jan miet hadu indi syam yang pilih syai ke sing kulai pi baro.